Hagan ik Jugrish Bakuit, dan in de wijn agabinda defend pariang. Barake yagasngi ka mendagasngi. Duai agabinda Adriel Bawanmi Dakar. Benio ki kam ki jam. Duai ru agabinda baro ki diken. Ki ban sa shapin gandang mendagasngi. San puh nyungut ni duai agabinda jongki baro. Agabinda ki ingasen jongki. Ni duai kerpangru agabinda Dominic. Martongru ba day nangni naga negasnong chungi ba indup yo yaga jingaye kumjuru na benda kovin chal banyang banyo ka jingaye kerpang Laispa life undri. Laispa life undri. Syaduan utraingin keuring kat batu. Syaduan utraingin keuring kat batu. Dajingnya bakun badu leng do utraingi ainggu. Syaduan utraingin keuring kat batu. kohimen ko para tongin sungu ya jisu nagabinda ga negasngi sai jain ha ka bangi kin mau burom kerpang ya ka maria te soti bangi bu ya ka jingtumu jongi baharo lemba ka jingya side lem jongka mi banraru ha ka ne ka yukrish bakuit ya baharo ka jingtumu shime ni duai nagabinda baharo ka ministry jonga Holy Redeemer Niva Center mau klam but baharo ka retreat center jongi ha mehalaya ni duai ru kerpang nagabinda baharo ke bayarap but kershan yengi ki co-worker yagi nong ya side ya ki nong lab ha jongi don bun ke bayarap bun men siam but kershan ya ga center ni IT ki baharo but ki jingtumu jongi baharo shau jisu minda ni duai ru nagabinda ki father but ki sister baharo batre hangni ban pinbriang ya ka kubar baba baka bor jisu na trekam halo jongi panginang IT agini ki ministry jongi baharo lembaga negi yo kirish bakui ha kerteng upa baru kon baru men siem bakuit Amen. ka jinga e jongo trai jongi u Jesus Christ but ka jingir jongo bleng lem bat ka jinga selak jongo men siem bakuit kindon rengka but pi baro Rika bakiru. ko himen ko para ki jimpule minta kasngi ki pin kan mau yangi bangide ben shania tili telan ya utrai bangide ben ngei kino ki jingit bat ka jing shania ya ka prate bat ka bor jang ka prate ka pen sausi ya ublai bat haba ngi khalat ya ka hukum jong ublai haba ngi ai la ka jang ka linti ngidang le po persha ya ga nega saindur ka jong ublai bun sin haga jimmo jimbarka jongi haga jingkwa jongi haga jingle jingkam jongi ngila pen sausi ya jisu pen sausi ya ublai jongi ya kinra jongi tongin pan map naga benda baro ki pop jongi ina kar padi jisu ben pen dimai sajasin ya ka jingya de jongi bat ka hima ublai jisu be it map yangi site kud yangi na baro ki pop ki bangilale nga plam ha ublay badan bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jimpar kha da ki tim da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palan changa da ka jingle palan changa da ka jingle palan bakra we changa namar kata nga karpadia ka maria bakoi kabayaisa ka teisuti ya ki angel batiri koi badia pi ko himen ko para benduai na gabinda changa how try ublay chungi ublay badon for baro nisane yangi badandala map igi pop jungi unyalam yangi shaka chingim bam chikut Amen. Tryken radko play isneya
Traiken rat ko play Isneyangi Krisoma Ko Kristora Ko Nong Penim Jongi Penim Yangi Traiken rat ko play Isneyangi Traiken rat ko play Isneyangi Kristoma Ko Kristora Ko Nong Penim Jongi Penim Yangi To nginia duai. Ni duai nagabinda para ke jing tumu jongi kumbangi bujing tumu nagabinda para ke ministry janga Holy Redeemer New Birth Center Mauklam but baharo ki bedon bintalang. Ni duai nagabinda para ke negi jing tumu baka bor jiso nang seizo halo jongi kamda me ya ke nega online ministry jongi balong sisha bakata ke jingim jong bun ngot ki priyo. Ni duai nagabinda baharo ki dong Krishan ki nong lebha but baharo ki bayat lang badngi baka bor jiso nang pao lempa jongi. To ai koble ba yisune ya ka jingeda jame hapadenga jing tala jangi kramba mangi ki barake ya ka sngi kin ma buram ya ka maria teisoti ka kami ba koi jang bale renkat bado John Fisher ba koi bado Paulinus ba koi ki bishop ngilla da ka jingera janga jinge silem jangka ban ki joy nagi pop jangi da utrai jangi u Jesu Christu kun jame uba im bat sensha renkat bat me haga jingelong kawe jung min siem bakuin uble genom la genom Amen. Kajing pule na ki kitab jing thokan mau baar. Hadin kajing yap uje hoyada ki bakrau batri ka juda hilawan bat kilangu ladam yaus im bat us im ulasha skor ki te kilalendet ya kaying utrai ublei ki departemen jungki bat kilamane ya ki asherim bat ya ki blei thau kumta kajing bitar kalahiar halor ka juda bat ka Jerusalem namar kane kajing boman jongki lakum taru ulapha ya ki noi thurupa hapadang jongki banyalam biang yaki syau turai kine kilamaham persya yaki henrei kimpatiau setia teum simu blei ulawan hiar ha u Zekaria u khun jong ulengdo Jehoyada bat une ula yeng hakmat upaidba bat ula ong haki ublei ula ong kumne balei ken pipen ken ya ki hukum utrai hadu ba phim semla shu ban man bha namar ba philalendet utrai uru unlendet ya phi henrei kilaya sela penban persya ya u bat da ka hukum usim kilalen them ya u da ki mau bat ka pelau jong kaying utrai kumta usim Jehosh sem kan mau shu ya ka jingle sebun ka ba u Jehoyada ukpa u Zekaria ulale ya u bat ulapen ya penban ya kun jong u bat haba un sayap ulaong to utrai un pej bat un siu keput keliang ha kabakut kata kasnem ki perton jong ki Syria kilahiar thma Persya ya u Jehosh kilawan hadu Juda bat Jerusalem bat kila peniap ya ki bakrau batri baro jong ki paid ba hap napdeng ki paid ba bat kila pha ya ki mar clear white jong ki baro shaus im ka Damaskus watla ki perton jong ki Syria kilawan tang khendiat ngut utrai ula IT haki ia ki kenhun sipai ka bahe sibun namar kilalendet ya utrai ublei ki departemen jongki
kumta kila aib ya ka jing pencitom ha ka badai hok ya u jehosh haba kila leitno na u hadin ba kila pen men sau jur ya u kisakri jong u kila ya sela persya ya u na ka benta kasnam jong ukun uleng do u jehoyada bat kila peniap ya u na jing thia jong u kumta ulayap bat latep ya u ha kanong ba u David Henry kim sem tep ya u ha ke jing tep jong kisim các tiền jong utrai Manios pa nyosa. Rejectin borok wami nakasentur ublay. Haleluya. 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 Utrai undon reng khat bat phim kajimpuli naka gospel bakuit khat kum u Matthews u Jesu ula ong halage senran don ubala ban shikri armut ki kinrat naba un isi ya uway badun id ya uway pat lane un kitkia ya uway badun ibain ya uway pat pimla ban shikri ya uble bad ya kaspa nagane ga daw nga ong happy wat diaw shapang ka jingim jumpi daka e pinbam ne daka e pindi lane shapang ka med jumpi daka e pin kup pin sem hato ka jingim kam kor ban ya ka jimbam bad ka met ban ya ka kup ka sem
Hapait yagisim kaswin beneng. Kim ya bet lemne ya ot lemne ya dum hakitiar. Pinban upa beneng jambi upsa yaki. Hato pim kamkor mapi ban yaki. Mano napi batang dakabakuslay ula ban penjalan yala karita. Tibale pikuslay syapanga kup kasem. Hapait yaki tiu lili jongka penta. Kumno kihe kisan. Kim yatre lemne yatir. Henry nga ong happy ba wat Solomon hala ka kor ka kriam shim riam itinat wat kat uwe nakine te lada uble u penriam ya u plang hapenta ubaminta udon palashai latang no haka lawading hato unam penriam kamba yapi piki barit jingait kumda wadiaw da ka ba ong da ka ngin bam ne da ka ngin di ne da ka ngin kup ngin sem namar ki jendil ki yanap yakini kiye barro badupa beneng jambi utip lupa bapidon kam yakini kiye kumda ta wat chua ya ka hima jangu bat ya ka hok jangu bat baro kine kiye ken salong ro ki jampi tina markata wat kuslay nakabinda kalashai nabakalashai kan partathi yalade perkhathi yalade kaminta kaladon laki jongki jinko salai ka gospel jong utrai ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ ke jingpule mendakasngi ke hikai yangi bangi de ben shania hautrai bangi de ben ngeit khawo bad ngimde bandon kinu ki jingkuslai palat ya ke jimpinyai jonguble ya ke jingim ke jongi ladang idon kinu ki jingkuslai khabar ka bor jonguble kan sayalam yangi shaka pop kan sayalam yangi shaka jingchot but ban pensotu ya ka ne ka benda ni yo ya ka jimpule na ka kitab em bakran sha kitab jingto ken mau bakran shai kadar yangi ba kumno us em bad baro ki nong juda kila klat kila lindat ya uble but kila mane yaki ashera bad kumjuru yaki blaitau kini kilongi blaitau ki bamdon boru blehaki kini kilongi ding kini kilongi paya kaba don bor jongu blehaki ki mane yaka bor jonga perte but khana ki ong kadon shisha ka boru blai kane kalonga jingjia haga jingim jonki nalor kane kila le ayu kila klet ya ublai but tinu blai ka ong lada pi lindet ya ublai utrairu un lindet ya pi ladangi lindet ya ublai ha kano ka kam jongi utrairu un lindet yangi ka jingma kalong lada utrai u lindet yangi ngimdon bor satya ngimdon jing seiso satya ngimdon jing lai luit satya namar ka jing lindet ya utrai ka wanra penpan ya ka jingte jingkum ha ka jingim jangi ka wanra penpan ya ka jing sausi ka jingko salai bad ya ka jingkan mau I dia utrai ka jimmene bashisha ya utrai kan perlai luit yangi na ka jingte na ka jingkum na ka jing sausi na ka jingpa wat ladang ngipang ngishitomru nginom babe nginom tieng namar ka boro trai ka yai ban yangi yai pen kalai yangi banginum talorno ha ka jingbud ka jinget ha utrai kane kalong ka jingi kai ka bangidang yosngo na ka jimpule na ki kitab jingto ken mau nalor kane ka kam haba kilastang ban lindat ya ubale kai ka balajia kila lindatru yaki bruyo jongo balai badu Jehosh
usem ula hukum ban peniap ia ulindo ukun jong ulindo jeho yada bad ukun jongu ulong Sakaria kila peniap ia Sakaria bad kila penjau ia kasnam jongu hapadenga duan bad utrai ula sausi hadu kata-kata kane kalong ka dakashing jong ka jingkentai pura ia uble haba kila kentai ia u lindo bad kila peniap ia u kane kalong ka dakashin jong ka jingkentai ia uble bad kila lindet ia uble pura ha ka jingim kai ka balajia ka wan hiar ia ka tema halo jongi uble wala yadabha ia ka juda henry namarba kila lindet ia uble wala sha ia ki ri batolot bor ban yale tema bat ki ban kilala ban pinrem suk namarutrai ula vengno ia kakti yada jongi halo jongi shisin utrai ula sange ban kerku shisin utrai ula yino ia kinu ki briu kimdon bor satia batkin kerlalong ki batalong lada mangi barongi im haka jingkalain met bad mensiem ba ladangi don ke jing seiso ha kaspa kapeu kadena marba utrai udon rengkat badni ngimde ban kren sarong bad ngimde ban ken sting ya ka jing don jongo ble ka jing ko jongo ble ka jinga e jongo ble ha ka jingim bon sin ki briu ki shait ong haba ki rispa haba ki biang ka jing don jingem ki ong luat lada ngim mane ya ubleru kamlele namar ki biang ya kaspa kapeu don bon ki briu ki kalalong ki bamngeit haba ki stang balong rispa henry ngideben soto shisin uble useino ya kakti jongu hal naka jingim jongi naki inga sem jongi shisin utrai uino ya kaburom naka inga sem jongi ladaka burom jong utrai ka pet naka ri ne naki inga sem ne naka snong jongi ngin kalalong ki bru batali bamdon bor ngin kalalong ki bru batalot bor kumu Samson kane kalonga jimma kabadon haka jingim jongi briu ki balindat ya utrai na kaban mane ya uble bashisha dena kata daw jisu la karan shai shushu haka gospel minda kasngi nginumde bandon kino ki jingko salai light no ya ka jingko salai ban mane ya utrai ka jingko salai jongi kade banlo kumno ngila ban pinhon ban pinsngaba ya uble kumno ngila ban pendima ya jingede jongi badu uble but dena kata daw jisu la on but utrai u don shisha kata ka bor uba penbiang na dong shadong ya ka parte u penrendi ya ka parte but u don ka jimper kat what naga binta ki sim ki do ha swin lada long kumta hadu katno u jisu perkat naga binta ajongi hadu katno uble u perkat naga binta ajongi but ladang is sautu ya kane ngide bandon ka jingang nur ha po jongi ban wat ning kong ya ka hima jongo bale bat ki baro ladangi wat ning kong ya ka hima jongo bale ka ba mot ka jingyale jongi ka jingko salai jongi ka de ban long ban yaine badu jisu ban yaine bat ka jingi kai jongo bat bandon ha ka hima jongo bale ngide ban perlut kambun por bat kambun ka bor jongi ban yale persyaya ubamen ban sa rengkat badutrai ha ka hima jongu lada ka jingwa jongi bad lada ka jingkus lai jongi ka penmi yangi shabar kane ka hima ngidon ha ka jimma kumbal jia ha ka jingem jongi nong juda ka ri juda bad jeho ash usem baro kila kelon badu ble ula penla rain ya ki hadu kata haba ka jingwa jongi haba ka jingkus lai jongi kala mi shabar kata ka jingang nu jongo bale ko himmen ko para hakanegi yu krish bakuit ngin bu jingmud banginnom lindat ya uble lanuru em haka jingem jongi banginnum ino ya ka jingwa dia utrai banginnum klet ya uble banginnum kintai ya uble ngin yai mane ya what happening bun gi jinge kabang ya kendu haka jingem jongi jisube id karko kardo yangi pendimai ke jingede jongi banginnum lindat yame
Bangin nam wat ya kino ki bor janga perte. Bangin nam ngait bit ya kino ki brio bawan ban ki kai start yangi. Bangin nam ngait bit kano ka atiar janga perte. Henre tang ya me ko trai melong ublay jangi melong nam penim jangi yada yangi sumar yangi bangin lang ki kun bakui jame. Enya ro ya utrai Jesus Christ. Ko himmen ko para tongin pla ya ka jangi nganget ha ublay upa gren bor barok nang tao ka nelan ka kendo but how Jesus Christ kun ma barwe jangu utrai jangi yau bela puna sem bakuit yau bela kana ka Maria te suti yau bela shalabin popon Dios Pilatus la sanar panayabu la yap la tep yabu la yasha ki bayap agasmi ka balai na mi pan ki bayap la kio shabene shang shakamon blay upa badan bor barok nang ta ban pat ban shari ki bayim ba ki bayap ngange ta men sem bakui ha ka balang Catholic bakui ha ka jinya sulok ki rikoi ha ka jimma igipo ha ka jimmi pat ka do ha ka jingim bam jikut amen. Vai spar profusa. ya duai ko himen ko para baga jingkhinia janga ba jampi khallang ka bapriang hun ha ublai upa badan bor barro to trai pendengar jingknya nek ti jongpi na ka benta ka jingro burom kadbangi ken ma boram ya ka kami ukon jame bat baro armut kini ki bishop ngi kar phar ko trai ba ka jing tarwa jang kane ka jingkhinia khanla da ka jing pahu jang jinga e jame ban pin poi yangi sha ka jing janai kum ka jing tarwa bam jikut hame da u Chris utrai jangim amen. Utrai undon rengkad bat pim Mereka bakir talking to you ya lagi donut ngiken tiu isyaw tongin aingu ya utrai ublay jangim kasong hok bat kadai dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat ka jimpenim yangi benyaro yaki kamba jame ha ka jinkin tiu nam ya baro ki rikuit bat kamdam kadbang idangkin mau ya ka Maria katay suti bala kerku ben pen bana ya ga jingkraw janga jingisne jame ha ga jingruai ya ro jangka nama dashisha melaleki kam kraw na bakut ka prate but mela priang ya ga jingisne bakar hai jame na ga pateng sha ka pateng haba mela kami ya ga shakri jame ha ga jinglong rit janga mela ai hangi lemba jangka ya u nong seng janga jimpenim ya u bendriu u kun jame u trai jangi u Jesus Christ lemba jangu ka ken hon jangi angel kamane ya ka buram jame bat ka kamen hakamat jame shi junam ngi kar padi me to ai bage sur jangi kin ya so bat ka janki hakawe ka sur janga jingruwa ya ro kadba ngi pen banam
men ko para tongin vandra ya ke jing tumu jangi ke jingang no jangi baro rengkat badani upu bat kawain bangin karpat au belai upa ban payo men siam bakuit halor kene ke jing terwa bakuit jangi ke jingim jangi ke jingang no jangi ni duaru na ka benda baro ka ministry janga holy redeemer ni send don bon ke bayomad ya ke jimmen toy ke jingkarku lemba ke ministry yai duai ba ke ministry kanang yar shushu kam tame ke online ministry don bon ki brio ki la yakundu yau jisu lemba ke jingelap ya ka kubar baba pau jisu unchimti pura kum juru ngi duai na ka binda baro ke bayashim mentalang ha ke ministry yakino yaki father ki sister kinong yala yaki co-worker yakinong ruai kinong tem kinong ya side yaki kumjuru ya baro nong lebha jongi don bu na pren jombi pila sinyang min siem yaka jingdon jingem jombi naga binda ban pen roy yaka nega kubor baba ngi duai minda haka nega yukrish bakui naga binda jombi baro naga binda ka jing spoon min siem jombi hai bau jisu nang kar kushushu duai ru naga binda ki kam ki badangsa kadwangi pen kre banshna yaki ying yaka jaka yala retreat pat kumjuru jaka sa yaki shinrang ki ying ngi duai naga benda baro ke jingdon kam jangka yaki nong tre ke batre ngi IT yaki shaka bor jung men siam bakui ngi IT ru yaka divine mercy chapel ki bangi tumu ban shna bat kum juru ki ve ki jingshna baro ki bangi don kam ngi duai bau jisu un krat linti un pen biang yaki ne ke jingdon kam baro kenapa baro ki bawan shimenta ki retreat ba per ki program kin shem kin yakendu ya jisu kin maneshisha ya jisu ha ke jingim chunki duai na do ka donu baka boro men sim bakuit van hia halo jungi vei pai vei lemba kaniga por bakan tang tang dashisha melongo bakuit kotrai katamei jong ka jingkuit barro namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba payo men sim jame kum go umje halo jangi bakin kerlalong yangi Kamet barkasnam jangotrai jangi u Jesu Christ. Hakapor baladino yavu badala kamons ngoba ulapdiang yaka jing shashitam ulashim ya upu badaka baingo yame ulakdia yavu badula ai halage senran u on toshim batabam na kane pi barro ne markane kalong kamet janga ya kabay naiti naga benda jumpi hakaju keru kamendala le abam ulashim yakakuri Bat da kabaingo biang yame ula ayaka halage senran u om. To shimbat to di na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri jangas nam janga jutang batimai bat bam jikut ya kabayan penmi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ka jingma pi ki pop tale ya kane ban kan mau iangam. Kusnam bakardor jangu Chris to pen kuit yangi. Pen kuit ya ki men siam hadim pen kuit. Pen kuit pen kia ya ki bapang ki bashitam bara. Ya da yangi nahu bamen. Kajing maya jongka jinget. Namar kata ngi ki bapen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem
namar melanyu yangi ki babit ben yang hakamat jame barban syakri yame da kabas ngeverit ngi kar pahadyame bangi ki bayo binda hakamet bargas nam ukris nginlong ki bala penyat le kawai da omen siyam bakui taken mau ko traya ka balang jame kabala priang hasatala ka partai bato penjana ya ka ha ka jingir rengat bado Francis uppa baku jangi o Wilbert Marvin Bishop jangi but baro ki lingdo but ki riniam taken mau lemroi ki himmen ki para shinrang but kinte ki bala yoti yada ka bakar menia ka jimmi pat but ya baro ki bala kalat no ha ka jingis ne jame topdiang ya ki shaka jingshai ka koma jame to isne yangi bahro kam kerpang nagabinda baro kita gi sanpu hinyungut ki dikan ki ban sa shapin kantang minta kasngi itu wairu nagabinda baro ki jingtumu jangki ki inga sem jangki ngi karpadia me barengkat bat kamaria te suti bakui ka kami jongo bale u joso bakuda kurim janga ki apostol bakui u Francis disease bakui u John Fisher bakui u Paulinus bakui but baro ki rikuit ki bela pen soba eme pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bintalem ha ka jingim bam jikut but bangin ro but pen don buram eme da u kunja me u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kanlong hamayo blayo pa badan bor haga jingelong kawai jongamen sem bakui barro kaburom bat ke jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para to ngin duwai nagabinta bar ke jingtumu kadbangi dang terwa ya kene mas nagabinta bar ke jingtumu jompi ki baya trilang batngi ki bakar shan yangi nagabinta ke jingtumu babha jompi baro ngi nang duwai ru nagabinta bar ke ministry jang kene ka Holy Redeemer New Center mauklam bat kam kerpang ru minta kasngi ngalait yalap shakawe ke sunang kaba ke bampat pidiang pura ya jisu ni duai lat minta kasngi barla shai komjuru nagabinta ka retreat kabangan sa yalap na dos nginin kong nagabinta ki Christ King Brothers kilongi philosopher janga diocese barokawe ba kinangyo jingae lempa ke jingela duai ru nagabinta ki bapangi bashitam duai nagabinta baro ki baron kam ya ke jingir bar ke jingis ne ke jongotrai koppa jangim uba habening kalong ka bakui ka teng jame kanwan ga hima jame kanong kamwan jame ha kendo kumpa habane to ayang imenta ka jimbam jangi kabala kasni pato map yangi kang jangi kumbangiru ni map ikabales niyo yangi padwatilam yangi shaka jimpan shoy henry top light yangi nakapasiniyo top light yangi karpat ko try nag jingsuniyo baro haga jings born jamme to ay jingsok jingsain hagis ngi jangi krambada ka jingarap ka jingis ne jamme ngilait bara bona ka pop bangin yo jingeda na ka jing jinjar baro kat bangi dangap kemelendi ya ka jingermen bakui bat ka jingwan pa jongunong penim jangi u Jesus Christ Namar kecome kalong hima kecome kaboba kaburam junam la junam kotrai Jesus Christ meu bela ong ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jings pun jamme tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingya tele khawe khat kum gamon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk kotrai kandon para bor renka bat pim Ringkabat pi. dap ta ka jingi do Christ tongin ya ingu markalia Kun lang brod me bagit no ki pop kaperte dos yo se ne yangi kun lang brod me bagit no ki pop kaperte dos yo se ne hakumi ukun lambro jongo blai hakumi ubakit na ka pop janga parte
Sukito ke bala kor saga jingkawai jong kon lambarot. Kamet markas nam jong Kris kan rianga saga jingim pam jukut. Amin. Nagabinda ka ne kasngi, nagabinda ka jingkan mau yit ya ka kami bening jami. Lemba ka ne kasngi, melawan hapo ka donur ka men siem jangi. Melawan syangsa hapo jangi lemba ka communion bakuin. Jisu pen kantang ya ke man lagi binta janga jingim jangi. Pen kuin ya ka donur jangi ya ka men siem jangi. Ya ka met ka pan jangi. Benglod ya ke kinyang jaga jimpang na ka de khat met jangi. Pen bait ya ke baduna ha ka met ka pan jangi. Pen kuin ya ka jimbo jimbarakap jangi ya ka men siem jangi. Bangin long iba washida ya me. Bangin long iba shania te le te lan ya me. Bangin nom linden namar kano ka dao. Jisu pinne ya ka jinge pin skem ya ka jinge thapo jangi vai vai vai. Karko kardo ko jisu ya morro ki kon ki badon bintalang bat kane ka ministry janga holy redeemer river center mauklam. Baro ki ba yarab sport men siem yagi. Ngawandra hame ko jisu ya morro ki kon ki ba ai sport men siem da ka pisaka tinka ban karshania kane ka ministry na ki posh ki port. Karko kardo ya baro ki kon ki ba load ya ka por jangi. Ban long ki nang yalap ki nang ruwai ki nang ten ki nang side. Ai baro ki nang ya bor halo jangi. Pen kalai ni ki ko jisu pen kalai ni ki ko jisu pen kalai ni ki ko jisu. Pen scam yagi haga jinget. Pen kalai ni ki dikat baro ko jisu ki basta pen kanta pen dagaski. Ko jisu karko kardo ya baro ki kon ki badan hapade ki jimben kare ban long ki riniam baki lindo karko katra ai bor ki hallelujah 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 hallelujah. Hala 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 hallelujah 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, ben slaying, ben slaying, ben slay the mying, ben goading, ben gliding, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Talk in their duai. Enda la pelong yangi kinongyo benta haka jingsius pa bam jikut ngi karpar kotrai ba mangi ki bakin mau burom ia ka kemi jong ukun jame ngin snow crow haka jimpura ka jinga ejame ban ngin yomart ia ka jingyai roy janga kam jimpenim da ukres utrai jangim utrai undon ring ka batpim play badon bor baro in karkoyapi uppa baro kun baro men sim bakuit ya lesuk ban pen bana ya ka kubor babha jungutrai da ka jingim ka jampi Arspa Nripusa. En jag har gjort Jesu Krist. Amen.